ku beli pi berlapi jengah saya sen pedang subhai pi kerteng batiang tam jong turai batu unong penim jengi Jesus Christ kani ke jingjia ke bangai thu pim takasinya long jingjia ke bajia shisha haga jingim jengah haga bangan itu pi kumnu lengba jonga beru badap daga pop daga jinjuna ublei ula ban wanra i kampala menengane kat bangan ang shong office trekam jenga kat bangan ang shong dang trekam angta antamar way apa office aku mengata kapor don way ubru one office ngai thu bo to bru di perlok jenga klemi thu shu klemi kendo shu kumba ar post na me but hadinan ta ngi thu khana uang ba utre army but la retirement ta kat san semal tre kam of kam army hadinan ta uda retired no ngai kam jung uang kat ba ulang dan hapo kashmir ante ashim ya ke bon ke jingim jang ki bru but bon ki perlok jung uru ke layap ke la klat hakata ka jingit hakata ka thama menang kapor kumta uang kakti junga kalong kakti ke badat ke umsnam ashim ya ke jingim jang bon ba ki teroris kong ngi sipai im di ban pesngau kata nama kam jengi kalong tu ban yada ya kari bat kaca ben rujangi Henry ulong ubru ubom ngi yo ble pakat ba urung hapo office hata por yo i banga pule ka bible kebetulan hapo yo mobile apps baru oi ngam pi ke kristan pi smart baban pule ya kini bible mo don ayu hapo jong ni bible ble yu pi pule ya ka bible bali pi pule ya ke we par ki magazine ya ke we par ki khot ko bor nga ongi um akor kubor hagi magazine penio eki bajia menta Henry hangni ha bible ki yetho lut yangi eki balajia ki eki bajia menta bat ki eki ban sajia la shuang lango e ta jing jubab janga bat hading katung ni por ong kat ba udan don hang te po kashmir haga kam jungu hata ka platoon jungu dan uwe beri upana po manipur long beri kumpihi upa smart bahan pulih ke bible hateng upulih hagi mobile application bat hateng upulih laka lembaka khotbah lembaka bible pat ulong beriu basmat ba bantuai tiha ke begas ngi kat ba undang don hapo jong ta kam jong ki mau pat utau plor lok jong ki ong ba na kapor ki terus ki wan man attack ya kam jong ki bat bom ba ki plot jong ki yap ha ta ka unexpected encounter ke ba le de kita ki kai klau na kapor ki jia kom ta ha ke begas ngi kat ba kedang shong hapo kam kom ta mau pat utau plot jong po manipur kita hapo jong ta ka tent ke bagi sna la jia ha ta por ba utau plot jong ha utau betam ka u don kam man le shabar but ha ka ta por utau ubriu bana po manipur upule ke bible ha ka ta por ki ni ki kai klau ki enemies ki kawang ya bom but ha ka ta ka jing pthe jing ta ka bom utau plot jong la do ya ka jing jong ula ong bang ayam sengosi ha ta por ngadap da jing sengosi ketang ngam kam don shu ke jing jia ka ba khrau ta me ka ba jia ha ka jing ka ba ngayo i da la jong ki khmat jang kum no ubom pthe ha po to ka ten bar kum no to plot jang u yap no hashan ong bon ba ka jing jia tam ba ka ta ka jing jia ka ba pen seo si seo thang ba nga but ha ta ka sngi kat ba udam bat ka bible la ki jong ka pthe ta ka bom ka sa no tang ka we ka page la pra lut par khoi ka ta ka kamrang ta hen tang tai page kum kadak ban kan mau ya tau perlu pe janga ngashimi kata kot si page ba hadu mentangan nang bu sa ya kata page haying kat ba nang ye tho khana chpang jung kanang fresh kata ka jung sngu sen e yo tau perlu janga braklat hapo janga ta ka encounter ngo ong yo to ba ngan persang ban duai to ngan pelong jin duai nam ta chumping ong yo ta hata ka por nge dang itu khana am ta por ngaru ngamlong baru play ngamlong basmat pam play bible pang duai hapo menesim jeng ang play keingan krani on bro barkan tak por uang nga to sebab play yakin nu di khot bible ke bapan hun ya menesim jeng barkan tak por kumbang ongi phiba ngamlong basmat pam play bible ngamlong baru play ngaru batap dak jiklot jaga jenjuna endre aku mo tak por ngaduai play ong play ngamtip keibangan krani on bro ubam ngai agar tenjo metrai keingan play o irap yang pensyai memang atrai ke kebangan puli u kenang ba kalapan pun ya kaman sem jungu kenang ba ulapan pedang ya me trai akan jingem jungu bar kata kapor ngamtip ke ngasyu pelit ke bible tapor kapang pelit ke mobile application ke mau thread ya ke sam just par pa we bar tapor ngaplit ya kata ke sam just par pa we namar nga asngu nat ya kata ya kita ke kentin ke betan hapo jangan ke sam just par pa we ke bang kumne ngakemit ya ke kemat syakilum nang no kan wan kajing rap janga kan wan na utrai wala thau ya kaneng bat ya ka kendeu bar phim ngai janga kan pangan ang puli ya kita khot bible ka chau ku umat jong to pro janga ki chau man ngadung am la shu ban pen sengai ong bali phiyam ong ngayam amar ka de ka tu ka ju ka khot bible ka puli menta ka de kata ka ju ka khot bible ka de kata ka kot long khot ka bangan tam na kata ka jaga ka ba yap uta pro janga ngam nang shu bang kren e to por nga shu duai ble ngai ngo eme namar lengba jonga la ktai men se me jing im jong ni bru
ban hata por ong nga ngkwap an pediang yo Jesus Christ ha jim janga ngan le kum no nong yo dan kam lai teli ba pidon kam ga jin chi nang kong A for accept pediang ba philong nong pop yang i kibiru la thau ha ga jing long pop jangi pediang ba philong ubru wa pop ha ga jim jang phi but one shot play nang ta ka ba ar IT la ka jong ga jim jang phi but pun baptis silade lej ha ka no ka balang ka ba phi sngot na ban lej ka la ban de ka balang ha po ka snong jang phi ka la ban de ka balang badon hajan ga snong jang phi lej ha ka tu ka balang but pun baptis silade anda pila de ban baptis silade hangta ken pila la ban long ubru ba shisha anda pila de ban baptis silade stang ban pla yo Chris jang phi confess stang ban pla ila ka jong ka pop jang phi jing pla jang pop kam de jing pla ha ka man jang ibru hande ka pla ka pop jang phi ha ble nong kong accept bagi long nong pop bar tulong phi ki bala baptis ka kateng utrai jongi beli pa beli khon ba beli muslim khoj bar ka balai confess pla ki pop jongi bangi long ki nong pop ak man jong ble hantau ble unsap diang phi bar unsap don kami phi nak minta ke buram jongo bat hadin nang ni utau bru shisha la dap ka jikman ha bang ka bakat bangi nai kran mat u la dap ka jikman wong asong ko man ak man sem bang kan du bar phi man ta ka sngi ngarung as ngong yu ngarung dap ka jikman ka bakrau man ta ka sngi ba langba jonga play itu ya Jesus Christ play itu ya ble ba imu ble ba shisha but adu manta meneru nang por shok por ngi text ngi message but manta la im la rung balang but ulong uju bru ba im parop ge janga ka e ka message ka banga ko ban IP lamba jong ni video ko lang kot jangam tang singalong ba wat lang long kumno ru haka jim jingi la rangi kendu ya ke jing e haka jim jingi la rangi kum kita ki hep haka jim jingi tuai ho ble ai hanga ka jing start ai hanga ka jing sempang ka ka ba ngala ban yirap ya ki bru ka ka ba ngala ban le nak mata jam metrai hoi ngatip ka duty ka mission ka ba kerpang ai ka ba ngahap an pande pas la jong ni perthai ka ba ngade ban le ka long ban phla ban pan yar ya ka gospel jam metrai yirap ya nga ka ba nganak im hang perthingan long nuksa ka ba nak mata jui om ki mau jin thut om kin mau wo dong ya ka mata jong wen rengan long ki bru ka ba ten rong ngin long kum ki jingking man pon ya kata ka jingi pon ya kata ka jingi deh preng jongki bar ka jingi deh preng jong metrai yarap yang atrai tuai kum ta hapo kum sen jong pi bat pen i ba blesha uni lam lenti ngi ka ketien jong ka long ka syarak ki kejat jongi kan kemit ila kimat syakilo nang no kanwan ka jing rap jonga kanwan na utrai tu ble ka jing suk un kurku ya pi bat ya jing kesan jong pi ngin sekan du pi ya ka par ki video nakam ta ka prom jong ble ini onglang amen bat amen